are going to protest. If you have any protest for I No, who told you that? No, nobody told me, but you told me protest. We have an appointment, yeah? You have the appointment? Yeah. Yes. Then talk to you. Come to one day. We don't appointment, but dengan supply bisa. Not bilang dulu mas. Kajing perkat klaim dabiang ye kajing tip kibabnya bat bantarai baki nongelam ka hinyo trap integrated territorial organization HITO Central Executive Committee kitmu banyaki akhmat ka nokrek building hala chumya hak step ka apply trik jeliau arjar pulai kalapen long ki board pulit banwan sertap hak tei ka caka penban kadai tang halor ka appointment ïakynduh yu director ka program implementation and evaluation ha office trikam jongu na ka benta banyakren halor ka jingthung kam sop klaim daya kat kumki kendon hak tei ka trikam Hadian ke jing pensyai wa stand director ba NR Karshandi namar ke jing bomdon u director lawan khot ye kit khot ka organization banyakren batki halor katai ka phang habakren hakilat phai khobor hadin ke jingwan yekren bot wa stand director u ba don bok dakhar president ulaitu ba ka organization kelayo opdiang ya ka city ke bau menteri ketana PHE Umar Kus Marang ulapha show director kani ketana ban penthep kam ya ka wei ka samla garu Hadian bengyo ka wei ka city ka halor ka city ka ulapha tu Minister of PHE Soil and Water Conservation Marcus and Marak Hangni Gishti Bakat Patrick Mi Araja Abdulai Ula Thoshu Director Jumbo Program Implementation and Evaluation Touch Kated Nokrek Building Local Lachmer Wongumne Ba Enclosed, please find her with the application along with necessary testimonial certificate in respect of Srimati Jenny G. Moment, daughter of late PG Moment, who is applying for the post of a peon in your office against existing vacancies you hear from a poor family background and the sole breadwinner of the family who is a petitioner mother expired during the 2021. As such, there is no support to her kanigishti ketika bala Pak Minister jangka PHE bat jangka soal njuk Marcus and Marak. Tena kalian kejungi HITO dengan neka memorandum ke Shiti Show Director yang Program Implementation and Evaluation Ram Kumar hang ni ngila highlight bagi lapong kat dia bangta ke ket ngidang yatai bahaya kalau kadang ton kada debate kalau kan roster dan dia ka roster reservation dan ka roster polisi hang neka reservation polisi apa kejela kejungiแต่ habangi page pat ya kata kau ke jing betha ke jong kembalong bian claim the khot kata ke advertisement ka exam dan proses ke prepare tingi nakaliang ke jongi ngimdon problem ngimdon iya itu inong apply te ka kam henry de jin ba elect de kalenti ka badai komot kata ke de kalenti ta ka bayat de ki rule and procedure tingim dan jingwet henry la de ki mut ban le sop tang nambar baki dan jing itu pat hang ni ru ban suong ba iwan na kalong yeng ke baduk ha po jela me khla jungi ndei tang mai ndei ti hazar ngot ki long yeng ki bowan na kalong yeng baduk lada ai ni komut ye ki de ban ai tena kalian ku jungi hang ni ngila tho ba ya kan ni ka post de ban khot advertisement pat de ban ya tu de exam bin ni tai kat kum ka leti jong ka ai lum kum ta ni na ka seng hang ni ngila tho sai ba kumbang ila de ais jing sneng teng ye bisa mana kane sokar jela bangin yat sing ka sharing nginum sin rain ban yat me sesien lada phipni yengi de kilenti ke bashar khai de kilenti ki bamde pause ka hituru kan sepni lang pi de kilenti ke bashar khai ta ka bayat te ka bor jong ka ai lane nang bangin yalam ye phingin tan ye phi sing bisa jong ka jela me khana lane ka ta high court of me ketang ita hi bat ye gandi kasti la soy bat kat kum gandi ke jingle ka balong bean sikat daya namar ba mla ban thungkam bat ni kwa ru ban pan jinge jing sai na ko sarkar ba balai gale kuni bat hatu uni minister ban bor mo ban tin i ni ka bor ko jong da ka balai ni kumba ka hito ke yang namar kali ni jai don kat bat ka bring nyotrap bat nga kenturu ya ko sarkar bat ni maham jor ba wat num yele kam kai namar ba ka hito ka don keleng kala ru don hapo ki office kini kitai namar ki breu ki passport kini kitai ni don bi jing tep da phiele butu la ne phiele ta kono kam ka kum ka shi I ong hang ne kham mention ye ka pamanan
claim mention ya contractual henry whatever be henry ka NPP hi la ne chief minister hu ong ba ka rup kom thong jam man ta kan de ka ba khoj ka buspa henry balai ka dang mi nang ni kumban shu benrap le dei kan da kata ka NPYF la ne kata ka seng kita ki National People's Party kita ki kunhon samla ki ong we will fight against corruption ngin kai sha pementa kinut ne ban keren yung new minister jong ki la ne yo tau MLA candidate la ne utau boy la yo konteng na ta NPP hato kinut ne man kan percaya halor kin ki kam la da kan dei ka 89 days ru jing shisha la dei ban khot pe ka advertisement namar ba menta kat kum ka tu ka rustar ru kala de kan na basai te balai dang yele sop kane kam dei ka ige dei ka dei tang ban chu kwa ban pen hun yi kat to kan tengi na kalian jungi ye ka kam ha ka ba ye dei hi ka corruption la ne ka bam sap ngi ni kon bet namar ba ai bu tei bu dei hop ban yo dei ban yo tak kum ko jing kan ko jong ki bot u assistant director ong ko ba kan ni ki ko sa bi pa thong gum ni ka dei tang ni ko e ni ye kata ka post nim ye krantan namar ba kiwei ba hang ni ngila kran dak ba shay thang ni dawa bakin pemi de ka advertise kamat dei ka wei na at kat kum ka reservation policy le kala kran shay lada kadang kadi 9 or less ye kito na reserve ka bomot ye khasi jentia te ye kita ki post ni impli ye ki ba dei ni kran be ye specific tek ba balai kala ja ne ba ni kwa ruban shay ba ki dei ruban I advertise but yakani kim day ban thong lada ki thong to kumat kin se kun jing but ni da ding ba ki bot ai u Dr. Dipankar Das u DM Cardiology MD Medicine na ka Swagat Hospital Guwahati undon hanong ba Shillong ha ka arb South Rig u jillew 8000 arphulai na du ka por khatwe baje min step Howardland Hospital undon ru ha ka si sajan ka basaw man lau banai kino ki bran jing pang klong snam kila ban wan ni slok yu call how number khandai not pra khandai not khandai nyo khandai not nyo